Khublei shibun ïa phi Bah P S Lyngdoh. Ba phi long u samla uba don ka jingpyrkhat, u samla uba kwah ban ïohsngew na ka sur paidbah jong ki Khasi, lane jong ka jaitbynriew Khasi. Bad nyngkong eh shuwa ba ngan kren ïa kane ka bynta ka long ngan pynithuh shuwa ïa kane. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Clearfulness Imlieh, nga shong nga sah ha ka shnong Lawbah, ha ka kyntoit Mawlyngbna. Nga tharai baroh phi ïa bna ïa ka shnong. Bad khublei shibun Bah P S Lyngdoh ba phi la ai ïa kane ka topic kaba best tam ban ïakren halor kane ka topic, ban sei la ki jong ki jingsngew, ban sei la ka jong ka opinion. Te ka topic ba phi la dep buh ka long lah kaba ïaid sha u shynrang ne lah kaba ïaid sha ka kynthei. Kumba ka por ka long limit bha, ka long ka por kaba khyndiat ban ïatai nia de ban pyni la ka jong ka jingsngew. Ka dei tang 1 minit te ngam lah ban batai balei nga oppose ban ai jait sha u shynrang. Te ka jingsngew jong nga ka long nga ruh nga dei u samla shynrang. Nga don la ka jong ka jingsngew. Hynrei ha kum kane ka bynta pat de ka don ka jingkyrshan lane nga support ïa ka jingpynïaid beit, ka jingpynïaid ryntih jong ki riewtymmen, ki longshuwa manshuwa, ki riewtymmen Khasi jong ngi ba lah kaba ïaid jait sha ka kynthei ban ïa kaba ïaid jait sha u shynrang. Namar balei? Ha ka jingkheiñ Khasi, ki jaitbynriew Khasi jong ngi ki kheiñ ba ka kynthei ka long ka kynthei kaba bun, ka burom, ka akor. Ka kynthei ka long ka nongpeit, ka nongri, ka nongsumar. Ka kynthei ka long ka nongpynheh pynsan ïa la ka jong ki khun. Bad ka kynthei ruh ka don ïa la kata ka jong ka sap, ka iktiar, ïa kaba ki riewtymmen mynshuwa ki la dep don kata ka vision ban ïohi jngai ba ka longïing longsem kaba shngaiñ, dei ka longïing kaba don ïa ka riew kynthei. Ka kynthei ka dei kaba kha kaba pun ïa nga u shynrang ruh. Ka kynthei haba ka pun 9 bnai, kam dei kaba suk ban kit 9 bnai, kat sha kaba ka leit ka hap ban kit 9 bnai ïa i khun hapoh jong ka. Te nga tharai na ka jingsngew jong nga ba dei na kane ka daw ki riewtymmen mynshuwa ki ïohi ïa kata ka jingkit jong ka kynthei. Ba ka kynthei ka la shibun shibor, hynrei ka don ka iktiar kaba khraw bad kaba khlaiñ. Kum ka nuksa lada nga peit, lada phi leit ha kano kano ka longïing kaba don ka kmie, katno i shngaiñ, katno ka i kmen, ka i riewspah. Hynrei haba ka kmie kam don shuh, ka longkmie kam don shuh ha ïing, ka long ka ïing kaba kynjah, ka ïing kaba ym don shuh ka jingshngaiñ. Lada phin peit ruh ïa ki khun, katno ka jinglong i khun swet. Te dei na kata ka daw nga kyrshan ba ki kynthei Khasi jong ngi ki dei ban ïoh ïa kata ka iktiar, lane ki dei ban ïoh ïa kata ka jait badiar pateng ha la ki khun ki jong ka. Phi, kumba ngi long kine ki Khasi mynta, ki don ka jingïakhih kaba jur ban beh lane ban pynhiar krad ïa ki dkhar lane kiwei pat ki jaitbynriew ban ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Te lada ngi shim ba ïa kata ka jait na ai noh ha u shynrang, ka mut ka burom jong ka akor jong ka kynthei kan hiar, kan long kaba hiar dor noh. Bad hangta kan don ka jingshongkha khleh. Ki kynthei Khasi jong ngi kin poi ka jingshongkha khleh bad kiwei pat ki jaitbynriew lane kiwei pat ki bar jylla. Bad hangta ka synshar ka khadar, bad hangta ki shnong ki thaw, hangta ka longïing longsem kan wanrah ïa shibun ki jingeh bad shibun ki jingkylla. Namar ka kynthei lada kim ïoh shuh ïa kane ka iktiar, lehse kan don ka jingpyrkhat ha ki ba kin ym kheiñ kordor shuh ïa ka longrynïeng, ïa ka met ka jong ki, lane ïa ka jingim jong ki, ïa kaba ki dei ban ïoh ïa la ka jong ka burom. Te nga kyrshan ba ki kynthei, ba ka jingai jait kan neh kumba ju long, kumba ki riewtymmen mynshuwa kiba stad, kiba don ka jingïeit kaba jngai ki pynneh pynsan ïa kane. Te khyndiat ruh ka kynthei ka long u budlum, ka kynthei ka long ka snam. Lada ka snam kam don shuh ha ka met jong ki briew, u briew u lah ban ïap. Te ka kynthei ka long kum ka snam jong ka ïing. Hooid ngi ïohi u kpa u long u nongmihkhmat, u kpa u long u nongïalam, u kpa u pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam ha ka ïing ka sem. Hynrei ka kynthei pat ka ïalam ïa ki khun ha ka lynti kaba dei. Ka kynthei ka don ka jingkitkhlieh. Ka kynthei ka long ka iktiar kaba khlaiñ bor haduh katta katta. Phi, lada ïa ka kynthei ngi la knieh noh, kum ki shynrang ngi knieh ban ai jait noh sha ka kynthei, sha u shynrang. Kata kaba mut ngim kheiñ kordor shuh ïa ka jingpynïaid jong ki longkmie, ki longkpa, ki riewtymmen, ki riewhyndai, kiba don ka jingïeit kaba jngai. Bad ngi la shim noh ïa lade sha lade kum ka bor jong u shynrang pat de, ka don la ka jong ka bor. Hynrei ngan ong ïa phi, ai ba kane ka jingpynïaid beit, ka jingpynïaid ryntih jong ki riewtymmen mynshuwa, ki riewhyndai mynshuwa, kan long beit kumba ju long, kan neh ban ai jait sha ka kynthei. Khnang ba ka kynthei kan tip ïa la ka jong ka iktiar, kan tip ïa la ka jong ka burom ka akor. Namar ka kynthei Khasi jong ngi ka long ka kynthei kaba kit, kaba dai ïa ka burom ka akor ka jaitbynriew, kaba dai ka burom ka akor ka ïing ka sem, ka kur ka jait. Khublei shibun Bah P S ïa ka jingailad jong phi ban share ïa kane ka opinions kaba nga don.